Langit skem Baroh na pedeng jongi ngilayok sngiu ya kajing ruai ka baong. What a friend we have in Jesus. Ya kan kajing ruai la thought u Joseph Scriven. La khai u Joseph Scriven ha ka shpau tarik u September. Ha ka snem kat praspa kat kendai ha po Ireland. Ikmi ki kpa jong u ki don ki pisa kat ban biang. Ban pa pule yu u ha ka wena ki university ba paunam. Ka balatip kum ka Trinity College ha Dublin. But lepas siya ka bachelor degree na kene ke university. U Joseph uday u samla badan buram badu bakwa ban ki u shaprang. Ha ka way ka sngi uli ya kendu ya ka way ka samla ka ba u itanan. But kini Baroh ngut kila shocking iet iwe pat. But kila kular ban ya ya sarengkat kumta kila rai ban pendan buram ya ublei da ka ba kin kentiu kurim dan buram. Andai tang hadian lai sngi ha shwa bakin iathoh shong kurim kasamla jong u bat ma u kila le thiet jing thiet bat shong halor ukulai ki ha banjam leng ba ka jingkieng bat kat ba ukulai u Joseph udang buat na din ulai yo iya kasamla jong u kala hap na lor ukulai hapo katakawa bat kalayap jelop hangta u Joseph ulas ngeusi na marba umla la banyarap ya kasamla jong u hakapor ka babiang na markat ba unda poi hawa ban pelaj im ya kasamla jong u kala du no ya ka jing im pila ban mudur ya ka jing sngosi jong u bad ula persang ban khlad ya ka balajia Baroh ha u da ka jing persang jong u ban shuya wirno hagar ta ka ba arpusan snem ula poi sha Canada bad ula trei kum unong hikai ha ka jaka ka ba usa Kibriu, kiburam bat ki iet bahaya u namar ukloi banyarap lem ya ki wei. Hadian ba ula sa kato ka nesnem, ula ya kendu ya ka wei ka samla ka bakerteng ka Elisa Roach. Ha ka ba ula yo ya ka nega samla ula syo jing iet, hendrai ka jingjia bas ngeusi ka wan lenshap biang ya u. Bat ka nega samla jong u, kala khlad no na ka jingpang, nominia ha shwa bakin iathoh. U Joseph uyai beteng ya ke jing trei jong u wadap deng ke jing sneusi ki ba uman banyarap ya ki baduk ya ki ba pang ki ba shitam henrai imat ki jing jia bas sneusi ki ba jia ke jing im jong u kapelong ya u ban yo pang no hakapor ba u Joseph uthia pang u parlok bajan bat u ula le jngo e u bat ulalap ya ki jing tho poetry halor kemie jong u Joseph Uni uparlok ula pule ya ka poetry, but ula keli na u Joseph Scriven. Manu bala thoa ya ka ka poetry, but u Joseph ula iathoh. Ba utrai Jisu, but ma u kila thoa lang ya ka ta ka poetry. Haka shpau tarik ubnai August kat praspa prapunriu. La tep dan buram ya u, but ha umod jong ula thoa ya ka ka jingruai kumne. What a friend we have in Jesus. All our sins and grief to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Uparlok jong u hadian ba u Joseph ula khlad no. Ula pa ekne ka poetry siya ka kami jong u. Kabadang syong dang sa ha Ireland. Da ka jing thmo ba kanyo jing tingen. Na kani ka jing ruai ba u khon jong ka ula tho. Mano ban poi perkhat. Bagi jing tho jing ruai jong u Joseph. Ha ka jing thia pang bajar jar jong u kinlong panban ki jing kerkhu ya ki babun kham tam ki ba shem jing jinjar ki ba sha ino ha ki ba iet ba thon jong ki na ki dau ba harupam kane ka jing ruai ka dei ka wei na ki jing ruai shem men siem ka bala pau nam ba bat ka badang yai long jing kerkhu ha du mentamane